Samla. Lajit ya kawai ke pentah nak ketin ke jong belai. Kabangila cukran nak kapor se kapor. Bat kata kalong nak city ke jong upstairs pol. Seki nongrum. Kalenong ka ba khat ar, bat kat khot ka ba ar. Ki kentin ki ba ong kumli, bat tuat pynsyriem rengkat yala di bat kadika pyrthei. Henry tu pen kala durno yala di kan. Daka jimpen thamai ya ka jibut jong pi. Kenang ba pinyo tiap ka ba kumno kalong ka man ke jong belai. Ka ba bha, bat ka ba pensubha bat ka ba jana di. Tuat pynsyriem yala di bat kanika pyrthei. Lesi apren joka jingkran ka jonga ka banga kran. Lesi kanika benta yo kakta matyong yaki para samla ngapan ma halo kani namangan kran yaka jingsya ka bang im hakan ka por. Bala kani ka pyrthei hakabaki bun ki samla ngia pynsyriem yala di bat kani ka pyrthei. Ka tim ka jongki ka ong ki samla ki stan kum ki nongtai. Bat ban long kita ki nongtai. Ki samla ki stan ki ban long ki ban tei. Ya ka liang baro haka imlang ka salang haka balang. Lada kum ki samla ngidange but ban pynsyriem yala di bat kani ka pyrthei. Hamnu ngila ban tei. Yeka balang yeka imlang salang habatan yala diru ngimla bantai. Ka Bible pareng ko ong kumni do not conform. Lesi hab ngi bentai ngi batai ke kentin do not conform any longer to the pattern of this world. Lani ngila ban ong haka wei pa ke kentin wat nam penya daidur yala di bat kani ka pyrthei. Kababun kabangi im hagari ke segi menta kalong kabangi penbut bagari ka pyrthei. Habangi ong ka pyrthei ni skotu ko ki par lebi. Ka pyrthei kamut ka pyrthei jo ki briu ki bam ngat jo belai. Ki bam ngat jo Jesus. Kabangi ki khon samla jong ki khon samla Kristan ngilong ki briu ki jong Jesus. Ya ka bau Jesus ong pi don ka pyrthei Henry phim long pat jo ka pyrthei. Pagkata ka ka jingkwa ka bau Jesus ukwa yangi tum ki khon samla kalong. Bangin perthu but yala di bat ka ka pyrthei lane bakini ki briu ka bangni ka pyrthei ka wanda ha preng jongi ko ki khon samla. Kani ka pyrthei ka bau por ukran kalong ka pyrthei ka bangi songisa. Bat baro ki benar haka. Barki ki bansap utno. Kani ka pyrthei ka kenthop ye ka sahit benang. Bat ye ka pyrthei ka bansat kutno ka bansat jano ba senjo. Ka pyrthei ka bamlong perfect. Hapo jengta ka bambet bamrenti nadong sadong. Do not conform to this world. Lani wanam penyedidur bat kani ka pyrthei. Lani ban but ya ka ka pau sabar jung ka pyrthei ka pau sabar jung ka pyrthei ka pertlot ya ka jinglong jing em ka kinjam sim jung ki kum ki khon samla balai bangi tlot kum ki samla ki sim ta ya ka jinglong jing em ka kinjam sim balai bangi hiar ha ka jinglong jing em ka kinjam sim jung balai ni tlot ban be se ka jing se kri yo balai namar bangi pen jade dur ya ladi bat ni but ya ke jong gri ka pyrthei ka pau sabah kum ka bangi kum ka ban sane sa kum bangi bagi ka pyrthei ka ban slam bar ka ban kunshu ka ba ki wei ki ya gri ka pyrthei kum ka bala ban ai lo ya baro ki jingkwa ni ki jonon kam ka jongki kum ka ji sobha ka jinghun ka jingkaman ka jingdap karhai bar ka jing sohun mensi. Kata kani ki pyrthei ka bakalaban ai Henry tang support.
Henry koki parasam la ke ka pau sapa juni ka perthai ka bagi I hagiri ka ski ka menta koki parasam la ka bagi I ka bi kon sam la ka bagi laban yo I bakalaban ai ka ji so bha ju ka mansim ye ka jing hun ju ka mansim Henry koki parasam la ka ni ka perthai ka bagi I ka long tang ka jing thok ka lai ka jing thok ka dur bula Nyemla khambekan mau yang kejutu kana sepang untuk glow berka keper tesu. Kumno man bau don bat kani kasni balai songya sa rengkat bagani kasni. Hapdeng jo ka jing sok, hapdeng jo ka jing kemen kasni ka penbiang yo glow kumutunga. Kai ka bo kwa ka penbiang Don kapor ka aisyu ka jing shat thaba ye ka perthai namar ka imli ka susu peluk ye ka por ka jengka tang bodu kulo ukulo wara preng juga ka jing hun juga bensiam ka bosong ka sngi Henry onda ula pet ula bi sabar ta upet ye ka perthai onda ula pet ka perthai ye I panbara ka perthai o ka don pat ka bai ka thai samla ka baba briu Kabas jam kabab beri wadu kata-kata ukwa ban her no asini ka perthai bane syam bagari ka thai sapla bane song bane sa ulas dak ban le nya ye ka sni hago ka porong ularen si haba ka sni kam don ban her no sa perthai ka sni ka jau umat hau kulo bat ka yam Uklau ondol pet upai si ka perthai bari siam ka ta thai samla ka I najrong Henry ondol upai hamta u siam pan ban bagade ka per tesu uyam ulen yar ka jing bit ka jonga sai ka per tesu na I bhasamla kadai kani kan ka perthai ka basulang tangkom ta ka mamlaban aisa hadu ka khut ya ka jing kwa ja ka jing em jogi ko kit samla ka mamla ban pan poi bleng yang I ko kit samla la da ni dang pynsyriem bagni perthai ni penini dur bagni perthai kamla ban ai ka jing hun ya ka jing sok ja ka bensin hang ni ka perthai wati mensim ki ba som ki ba sa apo jengka manga mapi ka perthai ni kop apo jengi yo sambah jo ka jibam krun Uni usamba juga jebam krun ubdan apo juga perthai upau hakadur jangka jing khwan tang seladi ka selfishness kadon haka perthai kadon ka jing lalot ka greed kadon ka jimitar ka jing sun ka jing thang ka jing bam khlamblai ka thma ka jing apat ka jing long rak riu khlau Kajing le persya, kajing tim, kajing telah, kajing ut, kajing kerum, kajing keram, kadon hapo, jangan ka perthai. Kani ka pau ka dur ka perthai. Dai naman kani ka daw bu polo ang tuwat pynsyriem ila dia pa kani ka perthai. Haka wikin tingla ang tuwat nam penjadi dur ko ki samla. Wat nombut jika ka perthai ka pani nekale namar ba baro ki sulong tangki rongphong ban kejap jaga jing long jing em ka ba ken jam sim jadi ko ki samla ban pelong jadi ko ki samla ki ban long ki samla ki ban long ki samla ki bam long ki nong tei ki babit kani ka ketien pynsyriem ka dei ka bagi super thubut ni sit perthubut mo teng-teng dalam kasyat dalam kasyat mangap lapi ngilong of kasyat tetik ko Sharukhan tamau tu dong syat dai Sharukhan udai tong super thobut bane sya susu sepang di kantin ngane thoi pi sapang ka bai ka jing tho ka bo Mahatma Gandhi ula tho hakabai ka kot ka jungu ka bo akateng imitating the English gentleman lane ka ji pertho ye ka rukom le upharang Uni Gandhi kat orang tuan hapa England ban pulih kalau kanang baulong uriu saya lani umiktiar ulah persian bale ko ka benta ka ba etam bakata kalong bon pertubut ye ka rukom le upharang uperkat baudona pharang tele be ko upharang mo ulah sedang riam ko upharang ubriu basubo
Ula pong kumu pareng. Ula pengarsnyo man kasni panlong kumu pareng. Ula tiet iet ban pelut sipo bilet man kasni tang ban penwan yu tai yu nektai ban penwet pha yu snyo da kasna. Tip ustad ite ai haka jempe jengau ba sebagai di umbom snyo handai ustad kumno. Handai sipo minit ula pelut kapor. Haka yet ukup tu pia kumu pareng. Ngiru agak dikasih mentah kat balik shanu kenang banyak penyadai dor pak kajing yang jongi ukup tu pia Justin Bieber kum tu ngiru ukup kum tu lasya ukup so utoru bot kum tu ukup ukoria kum tu ngiru ukup kum tu ulah persiang ban baam kum pareng umat baganti upasu bam le seta da kakti ula bam ko pareng lagi pro ada ki we ki samo kum ta ngiru akan digasni metaho ada ki jing bam teng ngila ngim kampen bichu kermiang sentur tapi le ki restoran ki kai la ki siam kam tak ki kentai ni kim ju kwa su ban pen bit kum tu kelas sim tu jing bam su ai ka ibia ka kum ta ka po ye ka standard Uniu matwa ganti ulahi kahai banlang yakin kom syahat kinong England ngimtip kin syahat kumno kinong England ngite ngi khasi ki bab ngimpat don kata kajing syahat ngidange syahat kum marbe por ya tho por ke semas haki new year ki pati ki lek pikeden suirakti sukadam kejat be mundon kata kom syahat ruah kan unu kajing ruah rupang kabiang be Ruah ke jong yuan sun ko bong kumba it mangaru pidang sekala ni syahid. Ruah ke puni by the rivers of Babylon, there we sat down, there we wept when we remember Zion. Ngite tiap nang yam ngite syak lemut daibet. Uni umat waganti ulak keren penaktiin dia kektiin jengki English. Mo, let's go on. Hello, I'm Mr. Gandhi from India. Glad to meet you, Mr. Bell. Ngiru agak berkom kiri kapor, bangin long kinong tay ko ki para sama. Ngistang ban bajak nilang pan kinong pan pra iko bagi kektiin kasi agak berkom kiri kapor kan saja no kendong. Ngakiu kali napo selong banlai chapo damsai kisong samut ki kentai khasi ki branyu kiri ki khasi ki bakiu na maulai baro bagi song nang ta na maulai syadu damsai kim keren khasi dekat ketien pareng sudah hangno ngilong kita ki nong tai ya kari ke chat ban riu ya ka palang ladangim so sarang ya ka ketien ka bangi keren Hando ngin teh ko kisamla. Hatu ngis ngau standar pengikran, ngis ngau po ban kran jika ketien ka bagi cukran. Ngau rahan, habangi polis ke bar, ngis yang tu ki khasi ki bagi polis lang satu sigi jaka. Oh ki kran baik taka English. Mentalai kran, nyong ka ketien khalis mentalai. Lai adlang bat khasi bat English nyong khalis. Sisi ngali tong kam aku ke yeng apa hawe kapsor ngali a ke ke city aku ke yeng andala yeng udah khasi udah we de kinong kit kam jo palang imi dai khun masan mi ngadang wana ka jaka train post street pon ngadang train man soi than chlem ngala thang yong ngadang that hari kata yong ho hello yong anything oh angka ko akan do ipa jong pi don aja oh my daddy oh ko akan do ipa jong pi de ngapai ka ketila jong ang tu ya kala pareng mo tu katiru yang ngan tu khamat masuk tu ina lek cita sajen irung ta ke kamera ipertayong daddy lawan bro Nismo dah. Mentah pindah lek sepol am kra. Ki beriu. Ki mong so le la chalam kra ba. Ai pindah chalan mu. Lan mu. Pindah cha aluku.
Kalau kudam roong aluku. Yo kini kibuan sistem di kiong ya ka presbyteri yo ni ka presbyteru. Ano na oh. Kumtang ni persobot ni pynsyriem. Kum bakran iwe ikan thai. Haga taksi ka bagi siong bat ka kren pareng bat ka kren khasi suong su thu su thao bat ka phun hai kum no phalong. It's you dai ma phi se dai ma pha se really chi sa se. Oh, hasilong pik. Hasilong pik, halum silong. It's okay ka biang eh. Madila sutut kumnoy na opat. Oh my gosh. Oh my gosh. Kaya kita my gosh. Kabangam sutu. Pinomla kaba bilang buat bersedia baka pyrthei. Pinomla balong kinong tei haying. Pinomla balong kinong tei kibat bidor. Haka em lang salang. Pinomla balong kinong tei. Hapok lang ka jong balang kaba pibidon. Wat na pertubut ya ke ai berpertai kale namar kanoman ra kanu nu jumen to yangi nama lagi bu yang dekat jingle jenu pertai yo bagi ru ngin salong kumu klau ladagi dan ya ke pertai ladagi dan im ke pertai ladagi dan pertubut ke pertai kan sampai ke por bagi ru ngin salong kumu klau kiban sababi berkiban saja umat hak nak sni bakat jeng wisar ke jong blai kan long yang hi ia magri sni ke mata ka masno si kalau bagi khon sama Pakistan ke be bele pertubut ya ke ai ka dor pula syukur je perthei ni kelat ban be je la ka jong em ka jong bagi ni seriem ya Jesus Christ ko mala ro ajo Jesus aban sabi kalau ngot apply jong pi ko samla haka jing em jong pi ka malaski piaput bangannya serim ya kadur ka jong Jesus kadur ka bas kauret kadur ka ba loy kadur ka ba jamnut kadur khamat ka ba briu ka jong Jesus haragi be agri ke sni mata ban ka bagi paka pyrthei ka kwa bani bakat nu baba briu kat nu banang riam ngalong ni be jika ba kom kata hagiri ke ski ke mata ko ki par ni dai na wini ke daw bagi hiar hag jinglo jing bagi nasi nai pecho ngira kren na ka por kum samla lese kala ban ta ipi kum ki samla ko bani ko por mata bang kren ki ni pet hagiri ke ski ke mata ki samla ke stan hagar yam ka bai ni be ye ka ba ka pyrthei ka warra kat ba ka pyrthei ka wanra bagi beriu kini i bagalong baba beriu ke baba beriu ubanang riam ke banang style riam ngile ikapta ngipong ngikup ngipong lahabar lani haka yi ke bakan tangru ngim snow don su kanu ke jing snow pe haka riam ke bagin riam kumnu ru pet sausan rang mentah unong sengi setai bapli uwo uprek ika batulun kakat kendiat ngipat thiet patun thamai penkat khanang ngiau makane ka fashion patulun ya phong hagri ke sim ta kom ki sama Pakistan ki baya nadin la salya ban pet kani kanjur suno karweb sau kanjiri tek so pasti na patulun sagaya rukom kahan pat bola phong ni ke jat patulun ko ki samla udai unang rai rap hagis konsert ubakar teng Snoop Dogg lagi lagi penkelas ketin khasi Snoop Dogg kamut ukso makia ubah susang lamwir sani catai ngipat dagan ikariam ngipong jingasan ngipong presbyteri ngipong district hatu kam kata ye ke jinglong jing ka bagen jam sim jong kumdo ka pyrthei ka yite sagadang siar bangis ngau sarang sausno surat ngau kongkas kompukani dakha plek siaru lalong kapsno Korea kumto niru lasai lang kumto kap ujapan kumto niru kop niru kapno kumto Amerika kap kumto niru kap kumto usnyo ko ki para samlah usnyo rengko
Ni siam ketung la siam bon ki sama kestan. Kap snyo kum share len ko sukan treng kum to su ko khat ni ber khot. Hakapor men suate ya ke bakum kata ki ong ba sak ki lai nut bo de nong so no udong ri thlan men dapat mano bari thlan. Mano ba men sono. Ki sama. Usnyo usujan kan treng kum usnyo nyang khiet. Da kum tak bakala kum thar ban so ka khti ru kum tu. Ilong kemi sisi na ko kapor ilong uwe kuno ko mai pen thiet sa mai yau ni ujel ta mai pen thiet gel sa mai ikemi im tiap utau gel ka dik ai ong tu kai ni ujel ong ban pen yang snyo ikemi riong to ngan sa pen thiet nu ka gel ile sa ta ka duka dala poisa yo la klet ujel kan mau so ka kerten Yong kaim tu kun pathiet yang ha. Ila kelar kerteng tu kejel berpenyeng snyo. Haga dukan ila let so tau khar dukan batong ikan ma bu di tang dawai kan ke dawai tak khli ban penyeng snyo. Yong ko mama yong til hai. Utkau kharong kya til. Kya til. Itai long kebi bang itu हमारा बेटा थे itu bola itu tirna itu bal इधर भी नहीं जाएगा इधर भी नहीं जाएगा मामा है itu tir हमारा बेटा बोला itu bal इधर भी नहीं जाएगा इधर भी नहीं जाएगा kamu wila tahu tu untuk kal sanir omlet cu so yang baik Hoki para samla Tawat penseri berada baka pyrthei Hoki para samla Ni iem agri ko por om dai tak senrang ki kenthai ru kumju usnyo haka baka mini por kum usnyo lang brot sai phang kum usnyo dengi mi sit ong u blai ma snap hamo usnyo bagi le do kan ni lapan wanda kumoi om dan kam shu menta Baru ni be cakap dia kecil babri ko baka pyrthei kan i bagi lagi baba bri om dan kam berkitu ni ki ba pli senong kendong ki ba mi ala ban le ki beauty parlor ko mangi ki ba le ki ba don ki ba nang wasta ila ni ki ba khamru spa ki tu ki ba mla ba le ki beauty parlor ki dang la ba pen khlut te ka siang khat ja pan kalan ni tu snyo Hakawai kacing yalang kacing ruai larwai iwe kena uta orang ba besong lang hata ba iwe pa wang ani utu senrang tu bobit ruai adu kata-kata ong sitai besong ta tu tei baruan dei kun dei senrang kadeka kun jonga oh mak ba ngadang muat udu senrang ita besong boong ngaru ngam de uba ngade ka kemi jong katai wang itu sano itu so la kom jo la ka phom patlun la kam den ksiar la ka khabop itu sano itu so lara ni kedi si mata na kalyang jong ni le lara si sen le ka po glory plaza ba de thiet patron jin ko thiet ting tek ban phong ai ngal ka do ku ka patlun ngong ai ki mama do ting itu lorki patlun ngal halera ngam tip langsung oh ki parsam tang la sta tang bangla snow standard ngila ber abir ngila sound stem ka khli ngila dukuri ka met tungi community Christmas mentali ka pyrthei pen matching klam matching omi la ye oh ngambe ni kata kalong ka badai ban le kom ta hari man matching lut pat la thak idon iwe ken thai ka we ka por ngai su sao lut na tom sa tom ijuti basao istoking basao iskat basao iskotar basao ikping basao iksiar basao lipstick basao usjo basao kangap ila pensao
Hado tu perlak ubaya lang ang ani laku mi payar berkiat tiktak kali payar berkiat. Okey para sama. Teng kawas musik dangi ruai ki special number. Kissing inspiration balik ki parang apa ke God channel ngiru lelang ngilal juni kran nak yin saki wei ke balang ki sor ki khat sor haga yin ka baken tang ru don chu ta ke jing snow kisen rang haga ke por ka kissing inspiration wei sen rang le upang nak ke jaket seni kani ka tisya pat me ka dar kadur ksut ikan thai pat ke patron kan terbang ke ruai spring solution bat ke ruai pat ke jing ruai bor ba phala ku jisu ka tre ke jing chunga na do pu jisu rung hanga rung ka jisu dang pang tisya me ka dar ko ki par sama teng im ton chu ka tisno ka sakti ni phong kam don chu ka jisu kan tan ni phong ri ki minister ru om le wan cha ka jisen dala song sa khamat pat ya ta ni tu ka ska kan wan sa khamat sei kan wan aba su khnang ta tu belen mur phong ta ka jorong le yin ko ki par sama ni pen kesan ya di kan le ayu kata karyam apa ka do ka khu mano ban i ta ka do jong pi la da pu ta ka do jong pi i da snam mano ban i ta ka do ka ba khu jong pi hanai ka identity jong u ni ka samla ka stan wat ong ba ka dei tang ka benta ka sabar lam da ka kersoi na sapo kanam pau sabar ngilong ki siti ukres nano an puli yangi laga am sedang suara karyam ka bet ko ki parang sawa ini perkhat le model ka pyrthei ngiru yele s model lang na ke sini mata le Mr. Wall Miss Wall ka pyrthei ngiru ki kesamla kistan ngile lang ye compete ru komju basami mata ki Mr. ki Miss ayure am itu ita su mi ki Miss long ki Miss joai ba kum ta ter ki ya ban yo ka tai hap kharwat sengkai hap ni do amat lam kum ta om job ya kharwat sengkai ban kedia so bon lo bro hane ban yo ban long kita ki baba briu u baba briu haka pyrthei salai la da ublai u bodo so abangan u bahe nang niru haba mau u thau hi te yang ki samla tawat penseri beda de ka pyrthei wei rangba na Manipur hakapor bag palong ka freshers night hakapor bag dang puli hapo ka wei le ka theological college ka mga don uwan ki than kan dong mapli ki phale thamula ki ni senior ki ong yu to som na ko i bom i dang i ru em ki ong subha se i so ya subha pin ya kat wo am ya ki model uta pa tip ya kat wo kum nur tip kai kata kam jingmit jengmut bapli ka ba khado usudam hamadan upak miau ya kat wo ngita i kita tu hakiki ki jongi ngita igini kita tu haki met ki jongi ngita igini kita tu haki bar haki hot met ki jongi deki dur nyalar tham deki dur psen kumta ki khasi ki ong yagini kata tu ki ong da kamarka lada nga ta marka hamunu lada kala diben poi sano kapai be titra bat ngiru kita ketika tatu ko kisam hakimat jum tegidur pesen kan mau ngilar wai ke jurwa ila sung siat ban wai ban poi sing yeng peneng hanen dala poi sing peneng habang ban rum no sing peneng las dang yo ban rum sing peneng uji sunong hei samla katu kam dei te ka jaka song jeng jang lar tham ka jaka song jeng pesen tanggi ruhu kin song tu unyang lar tham ayu ka kti jong pi upsen ayu ka kti jong pi ko ki samla
Wat nam pendidur jala di baka perthai. Ngiem dai bela lok bagi ka perthai. Haka penyeso rengkat li di baka. Ucakap akan nang besar atau besar om pi ki bakelim. Kau umur ki basim di ye ka ai ka jong perthai. Hatu pim tiap baka taka jinga lok baka perthai. Kalau ka jing sun jo plai. Nama rumon ban long lok ka perthai upan long jala di ubasun jo plai kan. Koki sama ngiem dai pynsyriem jala di baka perthai. Hakaba yan bakalam ti ka perthai ka yan. Dan tentang yang sidang habai tu ile ti ngarungan le langken habai tu ya kum tu ti ngarungan ya kum ya mai ngem de ban bu ti ko balai joni ko perthai ubalang syaitan ko ki samla ki bai hagir ki si mentau syaitan yo mane lami ke bun ki samla ke stana ki si menta ki bas no ban bu ka jinglam tu ki balle ek kaba ukwa ki balle Uya lami ke samla ke stamenta haki disco haki party haki jinglet drive haki dukan kya haki jaka khalai ki jaka thotim bar ki bun ki jaka jo sobha jo perthai haki bang blai jo ni ke perthai ulap pen merla no ke jimut jeki bang ke pura mukris kenapa ke jisah ke gospel ke pura mukris kabalang ke duru blai ke nom teng syanya ki Usamsa na blai iet plat ke delela banyu blai umi isu ika buram ke jauh blai usya khlau na ki khama kidan bur ke sama ke stan ke menta hawa kila bur tu syaitan hawa kila pynsyriem ya ke ka perthai kila iet ka perthai bau syaitan uyo ban khlau no ya ki khamat ke ke jaman sim ke jongki bagi me isu ya ka buram ke jauh blai syaitan Habau yu i bakila jot u i no iki hanala u i iki sama kristan ki simta haki footpath bad upar khlam raj ki bad saliar ki yabru ko ki sama ye maka perthai bagina pynsyriem ka perthai ka le la ka jom dalenta hare mani ki sama gine bad ya pynsyriem ka dur ka jomi baru Jesus Ngia maka perthai jo ka jingko abo ka perthai jo ka jingko buram bat kum ki samla ka ki ski bata ni be elang sakata ka jingko abo gi be sakata ka jingko buram wat om be ka lenti ka badairu ban kni eno ya ka hok jo ki we pat ngiem salia tang bagan yo ban shong sakamat baka perthai kan i bangalong bodon bor bangalong bodon buram wat la kan ban yo no daka bangam dei bangan yo ru la kalong hakin ki liang menta ki simta ka jingko bor ka jingko buram kadang la kalong haka balang haka imlang ka salang baka stong ka ngiru ban kni ka bo ngie maka perthai jo ka jing bisni ko ki para samla upor omat nom perthobo ka perthai ka lawan le komta ka jing bisni ngina pynsyriem ka perthai ka perthai ka long kumta ngiru kumta ka perthai ka bagi em hagri ka si ka mata ka long ka bakem kwa bani bautu ni ka tu ka stang man kiu sa khamat ki kwa ban penhiar sadu sa try ban penja ban sim sandam bat kani ka long ru le si ka ski mata hakawa kumni ka pora ki jingseng samlai ba pher ladani i yununu samla ni ku kun samla ublas tang man kiu sa prang haka jaka bagin ai men sim kidon ki ba persang ban tano ki khasi ki long kumta ha India ka long kumta ngayo ka jingmot apa ka puli ka kot sepang ka diga jing bisni kapau nadu ki mara ki barit kidon la ka jong jing bisni lana pibu apa ka kriya ni puli ko ka kot lana pibu apa ka kriya yiki tham Amerika kini ki tham Amerika kila bu ka kriya si bon ba bat lana ka we ka tham Amerika kamut ban pelat jela di ka kriya kini ki tham baro ki wan ban kersan lem ya ka ban bakin yo ban pelat sesiliang Henry kitam India ke belum kumta. Lada kawai kitam kelas dang banlat na kakriya kini kitam India kitan. Kitan no sapo. Kata kalong bani kisam ki parang ni emang kabakum kapo.
Ni pynsyriem ka bakum kata. Ngim kwa butun pau. Ngim kwa bakatu kan pau. Laga ni iba katu ka layan caprang hakal yang baro aga jinang jistan hake ngibur ka baka pyrthei ka le. Tano penhiarno penjano senadeka. Ngisko komen ka bakum kata. Wat nam pynsyriem ialade ka pyrthei. Haka songkha ka song manru. Ni pynsyriem kat ko baka pyrthei. Ni makatun haka sensory ka ba arpuwei. Habang iam ka pyrthei ka sya ket kani ka ba arpuwei haka liang baro ngi ban le kat ko ka jingya den ka por ni ong ka 21st century haka songkha song manru ngila but ko maka pyrthei ka le ngila wat briu om nei shu da ka jing i kibang itu itau handai lai wat briu bat ki wei pat ki badon chasil yang duriau kibang tip ulang kumno kalong ien ka ba kumno uwan kumno ulong kestan domlong uiem ka jing ka ba kumno ngila le haka Facebook haki online banwa ki briu banwa lot banwa ya ka songkha soman don bon ki khasi ki bakit kano ki yo pan ki bang tip tu ulong kumno tu ka jinglong yo do negro tip sino to negro im kumno kenjat sela satu le kumno rum tip lasno kumta haka online songkha sengman daki Facebook baki online dai na magi geda badan ibe samla khasi ken mau phala thobot khobor habala lagno na baka Facebook oh ngadi engineer na po Hyderabad oh kumta se last post na la ya Facebook maka laya chat kumta ngako abadi kendo ong to cenrang ngarung lako kendo lako abadi EAP bani syong no bani sa rengkat bapi Henry ila pha ya ka bakan wan se sepo Hyderabad bapli ila let sepo Hyderabad Henry on dala po yang ti udai pan bandu khar atur iso ubat ko let wat ko sedo Hyderabad hasalong ubun bale muak na salong para sama wat pynsyriem ialade bagadi ka pyrthei hakil yang barot kum ki samla gem dei ban kwa ek citorwa basuko de pyrthei wan sana ka pyrthei ka ong hagadi ka sngi phikwa ayu ngan ai le phikwa ban le kamen ngadon ban ai phikwa jing sobha ngan ai phikwa tamasa ngan ai phikwa ban bam mandi phikwa ban sha deskobha phikwa auria phikwa jingsuk wan sana ngan ai lo de Henry ko samla husiar bangim de ban kwa in ka jing to je pyrthei namar baro kilong tan ki jing syukor dalai ka jing thok ka dur bulang ni ken mau ki pono wa ayu baka pyrthei ka terwa ye gitu ki briu so ka jing sleo nawa komba ka long ki sni ki mensua kata ka jing slei baki bam ke di barki sangkuriam ki lepel sangkuriam batem sama senyo tan ondalawan ta ka jing slei barkala romno iki baro kan ni kan kalong yang yiru habangi pediang bang conformed ialade baka jing toa bersyukur jing pyrthei tu wa pynsyriem ialade baka pyrthei ngiem juga pyrthei kang i ka jing bamsap na ka po kalong ka bang dei ko ki samla ban pynsyriem ka baka pyrthei ngin em haka kamai hok ka jong ilang langi don hangdu ngiem dei ban kwa ye ka spa bam hok kaspa yo kaspa ka bang dei ban yo ka bam klam ka omsat ban yo kaspa da ka jing bamsap haka thok ka syukur bada ka tu ong wi poetry ka por bang dari school ngas kontrak kan mau ha do kini keski menta i poetry hang por bang song si class 3 ni ke class 4 ong ita poetry ong tumni ko khenna barit wat jukwa ajang ki wei ya baro ban thiet da kan mau wa pinsiu bantu ajang ki wei kalong ka bam dei kalong ka jing yo rot ya ka mon ga jong blai wadam kwa ko ki samla ka jang ki wei pa larang ngimlin ka bamsap larang ni kwa ke yo kan ma on ngila yak ngapet ka ki ki bri ko min kai ya ka jingbam ya ka pisa ka bam dei jola jongru kilo sunien bamsap ki office ki we on ngila yak pitep kim junang ban yak ke khmar ki khabrip ki kwa yak an kim nang yak kwa ate kwa ban yak lapang si tom nang yak ki su khabrip ka khmat kan ba ka ti ki su le be kum ni kila mlin
lagi le kum ni la na pisku thu bagi long tu kadai bagi kwa pisah pen kham san teng ka khoi la tukut samla wana peseri mana dia ke perthai kham tang ngape ka por election nei ani ka jing snow tip seni ka long kum ni sangin kita ka ani ngai ka por election ti samla oh ka khamram ka khliat senyang bani ka khliat jongi ki brio ka khliat senyang as pa san pho ngi si pho teng ka tang man yo ket plastik la abyak wat ai bagi ka map jongi ye ka boleh la thiet la bingi nagri ka perthai la mo Jesus bahkan sa thiet tador kum ka tinjot wat pendai dor jala di ko ki sama bagi ka perthai di ka kwa ban penan kam ni dia ki bapun ke liang kom ki samla na bagta habang isko thu ka jing em jongi ka dang long kum ta kani ka tin jong blai ka khot ni ka pon ta ku to pen kala dor no yala di babin long kita ki dong tai ki ba bet ya ka em lang ka sala balang ki dong tai ki ba bet ya ka balang ka jong blai wat nom per seri na di ba perthai henry pen kala dor no yala di kajing pengadur hang dia kamut bagi haban le plastic surgery kumbale o Michael Jackson ubang mensyuau long beriu bayong ngan kum karong surap on le plastic surgery ula ba beriu biang kaperthai tikala ban le kumta tuan iwe long kemi ibedang kambi ibal aram ka snido iko ban ba beriu biang ile ci doktor ngako ate ban habriu biang pen kadang subiang te kamat pila wong doktor la ta bagale plastic surgery itu dur khamat jong pi baran em inso bet biang inso itanat beso pli biang oh la kemen itu kebi kanu doktor kabaile wong kabarem bi kong adu lailak tengkah ni lailak yong habakum talong doktor mana ada plastik lajong handai kan ka ketien pen kladur transform kawan ka ketin Greek morphe kene ka ketin morphe kamut ban pelong briu basisya nado ka jinglong ka basipo hado ka basaba kai ka amla asu pen kala ban penyeklat abala morphe ubriu ubala pen kala abala morphe walai pher kan riam upong ka pyrthei nagar riam upong ka portia henry apo ude ju ubriu ka bible ka batasya bagi ban ngedru kiran kamen ya ban perkala ya ke ko sapo kenang bagian lat bagian yo ban peryak naga perthei baka jingjan gidan kam perkala dor ko kisama lagon usnam arida khasan wat pynsyriem so ban ka perthei hanai perkala dor yala de wat ai bagin kopsa iga dor bala ke jongi mentang nyem dai ban lokum tu doktor Jekyll bon master hai bakumnu tu doktor Jekyll udai bo bha mensni ulong nong sumar pang kaktien ka ukuran ka basko tanat iki nong pang oh kumta ki bril ki sko tanat ini doktor Jekyll hanai mas menmiet padu kala master height bril basniu unang pajak bril wak double face la jom mensni doktor Jekyll benmiet master height hanai ka bakadu lombol namar bule kumta ulah siapa yang lo master height yap master height yap lang doktor Jekyll namar udah hijau beri niru ko kisam lagi bebel double fees jaga Jekyll daga open kelasi pang ya ka Jekyll segi mentagi long ki doktor Jekyll ki babha niwan segi sel prestri banyo ka Jekyll toy henry la shahai la yo ki chemicals na ka pyrthei ni kelado ki master height yala di kan mau la dagi dang le kumi yo bakan poi ka por baka jingjot ka begi hakas ni bisa hajung belai bon bread ngi sekal lawar ding ka basar kai ngin lao do ikani ka dur bula ngin per kelado ikan jinglong jingi ka basapo kenang ban ngin long kita ki samla ki batama yadu ko ki samla ngin perseri bila di komagalong yado gin pynsyriem ko gis samla kista ko magre ruai ai jimba briu jisu ani na kanu ngot kibala ruai ko gi khon samla ya ko to jing ruai kibala kwa sha ba ka dur khmat changi pynsyriem ya ka jimba briu ko jung jiskus
kadur khamat ka basngaurit ka ba I ka jong Jesus Christ ai bagi peseri na dia bo Jesus Christ u Jesus Christ ngin pet ka duk sa ka jong Jesus Christ ya ka mo lo agru to I kairu na nga ka jingiem ka jong Jesus Christ kalau ka jingiem ban panan buram yu balai ula panan buram yu balai ya ka jingiem ka jong u kwaru yang I kom ki sama ka star ha ka ni ka ski ka ta bangin hikai no Jesus Christ Om bangin penseri na dia berkapatai hendak ngin seri ba Jesus Christ bangin long ki samla ki ba im ka jing pen im ka ban panan buram yu balai ka jing Om ka jing im ka bangin yo ka buram meladi oh ba kapatai ka dong oh ka buram jong utai ti kom ta Hari ini ban long ki samla ki ban panan buram yu balai ni kong ha ka jing im ba jungi la ka long ha ka do ka ban ta u Jesu ulang habuan dari percaya uan man le ya ka man ke jong balai u kwaru ngi bagan long kom ta ko ke samla le ya ka man ke jong balai ka ha pedang jongi ka nomor aprang jongi kom ki khon samla ngi ju le ya ka man ke jong balai ha ka chikim jongi ka wanski bon se ni gi kham le ya jo ka man ka kom ka chik kwa ka jongi le be ka man jongi ka balong persya ya ka man ke jong balai hari kat ba ka man sim ka kwa le ya ka ta Nyimuat mengkong ikan man ke jong balai. Ada Jesu kuat bagi seri kata bagi long bagi le ikan man jong balai. Jesu kuat ru ini bagi long kibas kauret. Jesu menbau dan di pertai ulang beri ubas kauret. Open rate ialade. Wat hadu ka jingyap juga dia pernah open rate ialade lakhayu hakat sengot ha Bethlehem hakat jing kauret. Ukwa ini kau kis samlar. Bagin kop bagin seri mi Jesus Christ bagin long kesam lagi bes ngaurit haka jengem jengi kam markaski walangi long ki blanang ke basta walangi long ki baba briu walangi long ki briu ke baru sparu ngide ban kop ikni kam sem jaga Jesus ngaurit kaperthai te ke im ka jengem ka bas kau khra ka bas kau man tang sula long he long ha las kau man tang sula long respa las kau man hande Jesus kwa e ka bakum kata Ukwa ini bagi nak berskaurit, haka jingim jengi, haki kam kijam. Ukwa ru jengi, bagi long kis samla ki badap dengan jengi, yaki waipat. Ujisu yaki dong, yaki dong krong, yaki dong pop, berarti yaki pat. Kata kali kau bagi serim, hakum kis samla kali kis kiwata. Ngin yaki waipat, kumbayala di. Ngin yaki paramajan, kumbayala di. Henry hadu kanu kani ke jingi ki wei ka tanang Henry yi mari por bangi ti i tangi kita ke bagi so i ni jan tangi ta ke bagi so jan ni burong tangi ta ke bagi so dei ban burong Henry ki wei ti nim don kata ke jingi hari ki dewan kopi ka ban sim jo ke jingi ni dei ban long ki sam la ki yem ke jingi ka ba kloy ban kongu kanu kaba ai ni ngin le ngin pedap daga man sim juga jikau ngin long ki samla kiba wa yok pa habneng haka jim jingi kama ski uji su man bau dan ni ka perthai uwa ni ka khamat jong balai uwa ni ka khamat jong pa jong uba baneng ulat jar se per ke sabri ban duai ban selok jong pa ukwa yi kom ki samla ru bangin long kum ta ka jim jingi Bagin seri mi Jesus Christ kata kalong bagin lagi samla ki pelut ka poho jeng haga jing doai bu pa bleng bagin long ru ki samla ki badap de kamen sim juga jing ma haga jing em jongi kamerasi ko ki samla no kata tongin pen kla dor ro ya ka jing em ka jongi khana bagin ban tiap kan ya ka man ka jong bleng ladang gidang pen seri bagin ka perthai hangno gin tiap ya ka man ka jong bleng Hama kita perseri bila dia beri kepercayaan. Hangno ngin tip yang kita kamu jumpa lagi. Bukwa yang ini bagi lek kau kisam lah kesta. Hama kita patron nenjur. Usnyo orang kenterang. Hangno ngin tip yang kamu jumpa lagi. Hama lagi yang bagi kepercayaan. Hangno ngin tip yang kita kamu jumpa lagi. Henry hama ngilap buat yang kecil jengi ban perseri mi Jesus Christ. Ngiem perseri su yang kepercayaan kau bagi. Hang takkan ngintip ya ka boncong belai bo belai kwa ini bangin long bangin panan buram yu mana kasni haga jingim jengi ko ki khon sama balada ni long ki sama ki bang persriem su ya la dia ban ka persai
kanika team kalasuan hangi hikum je samla nilalong hi kim kinong tay lagi mbe su ba kanika pyrthei ki rom jo pyrthei lani ki jing rim jo kanika pyrthei nin salong gan kita ki nong tay ki ba khlan jeka em lang salang ka belajar ka lapra balai ka jing snir kami kanika ski mentah balai ka jing snir kami ka jing kabang iya mo ka pyrthei kadau kolong namar kum ki samla ngilong ki nong penjot om ki nong tay reto ai haba gila pun kala dur dia ngi pynsyriem se dia buka pyrthei ngin salong kita ki nong tay ki ba chok la ka long ka em lang salang ha ka balang ka bagi don ka balang ka na khlan na ka pos ka por haba ngila long ki samla ki ba be ban pynsyriem Jesus Christ to blai na man ta undok ku lang ban ka khubor ka por ka ta kandalo ka bor ka jingem ka jingi kum ki samla haba ngi sai khlat no nagari ka jakabai pha jo bi ngistam segi balang ge jongi to a ke bangin pin pra durno ila de pin thamai ge jubit perkat jongi bat ngin duai ha ka jing jongi bo play lai bor ora preng jo ka jing pin soy jo ka pyrthei kawa ka pyrthei ke le wan pin khalam ge jing jongi harengin duai ngin pan bo no play khnang bo play no a ngi ka bor bangin nom pynsyriem la de bar ne pyrthei harengin de didur tangbol Jesus Christ sa jing jongi to blai no kerku yengi kum ki samla baro jonga jowa riwar pastri but khamta ma pin sai khlan no chiti arkali ki pastri nai ke jing kit bok ke jikar yang ke jing kerku bo blai don kat pi ki arkali ki pastri ba pinang yo ye ka bor but khamta ma pinang la banang ya chaprang ban ra ka lama ka gospel ke jong Jesus Christ sagari la jo patai to blai do kerku lang bagari jislok na ka boram ju amen